Haka step men step perngap ki bor pahra ki layo kem ya wei ubriu ubalakenno ba udei unong di trok sakawei ka hotel ha kendai lat shillong. Katkum ka jingyo jing tep la kem ya uni ubriu na hotel rainbow ha kamra nombar shispa khatsan. Haka jing khenra ki bor pulit ki layo kurup hadu nyo program udrok na uni ubriu. Hadin ka jing toket ka baningkong la IT no ay usha ki pulit ban petengnya ka jing toket katkum ka NDPSA ka badai ka an persha ya ka jing di bat jing pendun kam ya ki trok. Ki bor pahara ki laong ba ka jing toket kadangnya chakmat bantep ladon ne em ki weipat ki badon benta ha kani ka kam. Alright, drugs. फोटो जी टाइमिंग हम लोग टेस्ट करेंगे ये कौन सा ड्रग्स है। ऐसे तो सस्पेक्ट है हीरोइन का। What about this medicine? मैं थोड़ा सा ड्रग्स लेके एक ड्रॉप हम लोग रीजन A1 देंगे, फिर 3 ड्रॉप रीजन A2 देंगे। उसके बाद जो कलर आता है उससे पता चलेगा कौन सा ड्रग्स। ठीक है।